Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Us jongka hima bhowal, kabahap apo upur usam jongka East Coast Hills District, upa kensai NCM. Ulah kerpat ya kajing besar badan buram pakan ano ekarai lor kesnong kelong pleng kabahap ha hima bhowal bat kesnong mau pai telong kabahap syaka hima maharam West Coast Hills namar da kajing esensiar kliep riu hapo snong kajura bunsin kajing huri-hura bat kajing bomis tu jengbuat hapadeng gipat ba nong snong kani kajing kentu jong pa kensai ya kajing besar kalong halo kajing ja kabalami ekilat pathai kubor halor kajing syo edat kabalaja hakini kindiat sngi tang na kada bala pelong ya kajing sendai dawai haga shipau terik mentau benai nai lar arajar arpo. Na kaliang jonga nga si iya di social media ba kadon kajing ya huri hura po kasnong klong pleng. Ila dangi ti binia aga bede ni kani kam desu kasian ka baningkong ka ba ki mi ki jinga huri hura hapo jong kasnong plong pleng kidon kidau hang tu hapdeng jong ka jinga per jingmut hapdeng jong ki jong kasnong ngala banong ka don ha jinga long liang pi ngas no don box bun ba pi pun sanga ngala ban batai ya pi le si phila ban sha yang akin dat pada ngan ya thu siapang ka history jong kasnong plong pleng kasnong trong pleng ka di kasnong kaba adon nadu kisnem khat khandai supa andrupo wat kadi kasnong kaba hap hapu ajong ka hima bhowal kadi tang kasnong plong pleng laju thung headman dau siem jong ka hima bhowal headman benengkong bi oben roy wat nadu ka tu ko por kasnong ka don pedeng ka jingesam su kamdon ye begini kasnong tahap po West Khasil district ki por badin bola phia dua ke district mai kan hap no hapo kasal West Khasil district ye nadu ki por na koi kasnem shakwe kasnem ke hima bhowal ke juthung ki rang pasnong hatu kasnong bad gani kasnong ka don ru laging jadi put bad ke hima maharam te hendai di tanga kisnem ikin dia teli kisnem ke balalik no kaladon kajing wan tamput kajong usi maharam ha katu kasnong aba kila tahu ya kasnong ya kabalatip kumka mau pat klong pleng bad hadian kata nagaleng jong kasnong klong pleng ka penpau kajing sukia namar ba masuan ban tahu ya kini kasnong klem ka jingtip jong kasnong tulong plan sebelum ka kasnong kami bat kumta nakaliang jong kasnong batru nakaliang jong kitrai jaka abaki ong kinyo kentai snaitang kamar kan kasnong ka hap hapo ka rikenti jong kinyo kentai snaitang te ban thau ya kasnong dei ban dayo jingbet na kakur ka bede kitrai khendau na kasnong baru nak hima. Tenrei kani kasnong kalau sumi la kami kumtu. Agini kisnem ki balalik no. Daga jingwan thung menteri jong usiem jong kahima maharam. Nagalyang jong kabhima bhowal kasnong tulong pleng bat kakur nyo kentis naitang beri kitrai jaka nila ujor ya kani. Sadu video jong karanikor bat sadu sensasru bakinom itu ini kasnong lada mi bean kumto ndrei namtip hadin suci pasuki namla ban sutu bagani kasnong kasumi la kami kumto bat karung haka sensos klep dawan sorbe ha kanu karukom kadon kani kasnong uno u boundary kanu ke boundary ino kiyeng kanu teli kitnum yeng ibadai ban pia ya kani kasnong namar haba aisnong borobor dei ban ong ban su aisnong la ka aikum tu dei ban don la ka boundary ban dei ban don ka jing
le ke bati kena kumta nadu ketu kapor hi kan ke snong kalami hakajing bom ya som suk so pat kumta na kalyang ke hima bat ru mim som thai lo jori kan ke kam bat ndang lo jor kala poi sadu ka high court bat ka yeng bisar ke badon burong kala pha ya kan ke high court sa kata ka tribunal kabadai ka kaban bisar ya ka bahut yen ya boundary wa ya de ba ki hima maharam bat ke hima bhawal dina kata ka daw ba kimi ki kendrum kendram namar ba ha kan ka snong mau patrong pleng kum ba kalong mentahi nada ki bor jong ka sarkar ki bor jong ka government kinwan ban sorbe kinyo i hangno ka don ka snong namar la susin shar tanda ki thliu ye susin shar yeng iwe ngatrai pesu su ya kata mo ka snong te di bandon uput usam ri kan ka snong don put don sam la su sin shar yen kawai nang tu kamut kat ka ba kis ngeu bet kila ban lek ban ya so bat kan nikesno jadi na kata kadau kami bon kijing kami bon kijing ya tundrum kan ramang tu namar kijing ya komplain kijing ya persya bat kala basusi kalau pa kijing ya sniu hang tu kalau lom kijing ya sniu hapling siang sisap syukur sijai Henry nga ngamnut banong iye na kalyang dong aku museum amar kani ka kam ka don hakut amnut ban kren e hakut kan sele ka don kam ya ka bidi bet ka jingja kamajia ka supotrik jong nu nai adap da ka jing snukia bakimi ki bukum kitu I le si ka hadu ba don ya ka jing ya ngem berset kum tu ka jing ya sho ya ngam snu tenat kum kinu yalam Panya iya ke bukum kini kijinja. Pan gi du amru igino yalam snong hang tu habaka snong kadon hapding jing yalong arliang. Habale iya kanwo kakam di banyaj da kalenti ka bade. Ngam penrem yano men hakani ngam penrem yau menteri jong ka au pat long plan. Pan ngam penrem bru iya kinong snong jong ka snong long plan. Andrei ngatrai ipajba kitip ki abangi ile ya kanu kan kakam di banyat ja kelenti kepada kamar hamtam ha ki jaka ibadon jinnya huri hura jing bom suthu jing mot na kuwi kapor sa kuwi pat kata kalong ka jing sno gojok na kalyang jongi ni nin persangkat bala ban kerpat ya ka tribunal bahkan bisar kloino ya kani ka kam namar kajing mi hang tu jong ki artli gisnong kadai kadon kajingnya kerja potro selada ka tribunal kan bisar no la kani ka mau pat long pleng kadai hapo ka hima maram ya kadai hapo hima bawal in persang no ban terpat ya ka tribunal bahkan le kloi knang ba kajingnya kendrum kenram kajingnya kerja inom mi su hakan de kesno ki ka tribunal kadai khabani appeal ya kani ka kam sa ka tribunal ka pha ko ka high court ngomon banong ka high court ka pha ya kani ka kam sa one man tribunal wa uni one man tribunal lo dei uba la thung da ka EC jong ka district council bat bala notify the government of Bekela la kam bakla kani ka kam ha ka jing sisa kala lek jaga tribunal ha kisnem ki la dep kala khot re na ka daw ka jing som that no jong new one man tribunal ka dang sa teng ta bate pi nganong ya kata ngam nang banong namar pi ha kani ka sedong teng ibriu ki lalong lailan no namar lada kismubit ban le chatur ki lek ban le chatai ki lek namar lada kasnong tlong pleng ka perking yo lai lui chama pai tlong pleng lada don kin kajingnya long arliang kumni kemut kanang penjat su ya ki brio ki ya kinong song snong hakatu ka jata ya kajing buon hang tu ala banong
Iba bon hi jinong song snong kidi jong ka snong tlong pleng. Mar kan di ka snong mau pat tlong pleng ka di ka snong ka badang sumi isian. Nakaliang ka himagli ka snong tlong pleng kum mga laong menne ba kadai ka snong ka bad la don na du khat kan rice pan rupo na du khat rice pan rupo ni don ki records penyutung rang ba snong hang tu na ka wei ka snem sya ka wei ka snem hadu kini ki snem ki bamen. Ha ka jing snow dong nga ka jing persa jong ki pajba haga be dei ber ka tu ka jing wan ban sendri dawai ka tu ka snong. Ese ka dei na ka daw ba imsim layat ja kalenti ka badai. Bar kum mangalong menne ba haga ni ka snong kan sem jing e sibun namar ban wan sendri dawai hang tu kum mangaong menne kan ni ka snong mo pat long peleng kam don pu don sam. Kan sendri cha e haga no ka jaka si ladan wan sendri ja po mo pat long peleng ka di ka snong bom don pu don sam kamut klaya tung ko bar ka snong long peleng pada. Di na kata ka daw le se kami ka ba kum kani kajing persa jong kinong song snong. Di na kaliang jong ati ngam nganom mo ye ka bi di kan ye. Namara ka bukum kani ka por ke kadehi ban le kum andre di ban ya de kalenti ka bati. But ngasu kwa ban kuntu kum ni ba haki bakum kini kisnong. Iba don lupa kajing yalong arliang hakajing si siya na kaliang jong kinong yalam snong. Lagalong na kasnong mau pat tlong pleng lani na kasnong tlong pleng kim dei than ban penmi kinu ki isu lese ki ban kta ya ka jing sngo jong ki wipat lada omdon kanu ka jing ya suthu jung lang yo ka ja kanu ka jing ya huri ura ka jing ya kulmar wat hadu ka jing ya mensau ta kalong ka jing sngo jong